Kari Fran kadai kawai kari ke baklan borba haka FIFA World Cup nadu usnam arajar khatpra hadu menta usnam arajar arpun rio kumban cepen kan mau bakari Fran ha usnam arajar khatpra kala poi suka final haka bakaji kun persya jongka kalang persya ya kari Croatia kanai kejing kun persya jongka Fran berke Croatia kala penlong ika Fran bakan yo ka jingjop ke badan buram ha ke baka Fran kala yo ban tap saw gol bat ke Croatia kala yo ban pen pai ar gol kani ka jing klan yo ka Fran kala pen isu bahaus nam arajar arpu ar ka Fran kala ban poi biang sa ka final bat kani ka final kala kun persa bat kari Argentina bat ka Argentina ro kadi kari ka ba klan bor ha ka ba kini ki artli ken hun kile pen yang lagi jongki put bat ikasap bele kai jongki bat ke jingele kralong ba kila banya tap lai lalai kabamot kile yakat dei namar kini ki kor ba kile yakat ha ka ba kadu larai kanam job da ka penalty bat ya kanam job la yora da kari Argentina kumta manta usnam arajar arpo rio ka Fran kalalong kawai keri ka baklan bor ba ha ka ba ka group stage 8 hab ya ka group I bat aga ka group ladon lang ka Fran ka Norway ka Senegal bat ka Iraq bat ka Fran habaro lai tili ki jingale kalayo ya kanam job bat kalayo khur khandai point lingba kini ki khandai point ka Fran manta kalayo pois ka round 32 bat ka jingale ha karau tu kolong persya ya kari Sweden kata kaban selong ha ka sitrik Julai ha ka bor arsiteng menstep kani ka jing klan bor jong kari Fran ka pen I le se baling ba ka jing don ka jongka ya urang tap gol badai uklian Mbappe bai Dynamar ka jong u nadu usnam arajar khatpra arpu ar haduk menta kari Fran kadangai pin I ya kata ka jingklan bor ka joka ha ka perthei boro kawe bat kumta ha unus namru kat kum ka jingpet jongki ruit football ba kari Fran kadewi kawe kari ka badon ya kata ka jingkerman ban poi ha ka thong kata kadai ha ka final tengin ya pet bat ngin ek milinti la ka Fran kan point em ha kata ka bakhadu bat kan point em ya kata thong bakan yo khe yo so jing job da ka bakan sa yo khur ya ka jing job how news nam arjar pun rio ngin ye ap tat hadu bakate ka samoy yele kai world cup kan kun bat ngin setip ke e kari ka ban sa yo khe yo so jing job la ka Fran kan dei ni em ka we ka tin kumba ki babun balang ki ap khmi lenti kublai sibun